Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa U Blei namar kane ka por kaba kordor. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit bad kiba sngap. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Trai jong ngi U Jisu. Ka jingpuson lyngkot ha kane ka step ka phang pdeng ka long ka jingïaid lynti ki bangeit, kaba nga la seng nongrim na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 22. Ki ktien kiba ong kumne: Kumne kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor kata ka lieng bad ban leit noh ha shuwa jong u sha shiliang, katba u dang pyllait noh ïa ki paidbah. Khyndiat nga kwah ban ïa peit shaphang une u Mathaios uba la thoh ïa kane ka Gospel bad ïa kine ki ktien. U Mathaios u dei u Hebru uba long ruh u nongkhrong. Kumta ki Jiw kiba bat niam ki ong ba u long uba poh eh. Ynda haba U Jisu u la sdang ban ïaid kylleng kylleng ban ïalap, u la khot ïa u Mathaios. Wat la la ñiew da ki briew baroh ba u Mathaios u long u nongpop. Hynrei U Jisu jong ngi pat, namar u la wan sha kane ka pyrthei na ka bynta ki nongpop bad ban ai mynsiem ïa ki nongpop, kumta u la khot khnang ïa u Mathaios. U Mathaios u la kylla long u nongbud uba thikna jong U Jisu bad u la long u briew uba shemphang bad u nongthoh uba tbit. Halor kane ka dkhot ngin ïa peit shuwa ïa ka bynta kaba nyngkong. Ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki bangeit, U Jisu um ju ïeng jngai. Ha kane ka jingjia la ong ba U Jisu u la nang phah noh ïa ki synran ban nang leit sha shiliang, katba ïa lade u nang pynlait ïa kita ki paidbah. Ki synran U Jisu haba ki la kiew ha ka lieng bad haba ki la ïaid katto katne por, kynsan kynsan ka la wan beh ka eriong erngit, ka la beh kyrthep haduh katta katta. Ki synran U Jisu, wat la ki long ki nongkaweh lieng kiba shyrkhei kiba tbit, hynrei kim shym la lah ban ïaleh pyrshah ïa kata ka eriong duriaw bad kim shym la lah ban poi sha shiliang. Para bangeit ba ïeit, ha ka jingim jong ngi ruh ki ju wan beh ki erlang thari jong kane ka pyrthei. Ki eriong kiba bun jait ki wan ha ki rukom kiba pher bapher. Ha kiwei ki wan beh lyngba ka jingduk ka jingkyrduh, ka jingpang ka jingshitom, wat ban duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ, kiba ha ïing ha sem ruh. Ha kiwei kiwei ki eriong ki ju wan beh lyngba ka jingbym ïa shongsuk shongsaiñ ha ïing ha sem, ka jingïapait ïapra ha ki ïing ki sem. Ha kiwei kiwei ki wan beh ki eriong lyngba ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka jingïabishni ïapihuiñ bad ki para marjan bad ki para briew, bad kiwei kiwei ki jingeh ki wan ban ïai beh kyrthep. Para bangeit ba ïeit, da lei lei ngin ym lah ban jop ïa kita ki jingeh lada ngin shaniah tang ha la ka jong ka bor, ha la ka jong ka jinglah, ha ka jingnang ka jingstad bad ka jingdon ka jingem. Katba ki synran ki dang don ha duriaw, ki dang ïakhun ïa kata ka eriong, U Jisu u la nang peit narud. U ap haduh ba kin da la thait, kim don bor shuh, ki la donkam ïa ka jingïarap. Balei U Jisu u ïeh kumta? Namar u kwah ban tynjuh ïa ki, la ki kynmaw ne em ïa u. Kumjuh ïa ngi ruh u ïai ban tynjuh na ka por sha ka por. Namar bunsien haba ngi don hapdeng ka jingkoit jingkhiah, ka jingbit jingbiang jong ka jingim, ngi ju klet ïa u. Kumta ki jingtynjuh kiba meh ding bunsien ki ju long ki kabu ïa u Jisu ban wan ban ïashem bad la ki jong ki briew. Namar dei haba ngi don hapdeng ki jingeh ba ngi ïa kynmaw ïa u. Lada ngim kynmaw ïa u hapdeng ka jingeh, ki jingtynjuh ka mut, ngin sa shah jop ha ki bor jong u bymman. Para bangeit ba ïeit, u Jisu u don ha syndah jong ngi. U ïai peit, u ïai khmih, u ïai ap la ngi kloi ne em ban khot kyrpad ïa u. Ngi ïohi ïa u Petros haba u ïaid ha sla duriaw, katba u dang peit ha u Jisu, u lah ban ïaid beit, um shem langam. Hynrei u tang pynphai ïa ki khmat shawei pat, u la ngam ha duriaw. Namar u ïohi ïa ka jingshyrkhei jong kata ka eriong duriaw bad u la sheptieng. Para bangeit ba ïeit, kumjuh ïa ngi kiba ngeit ruh, lada ngin phai sha ka mon bad sha ka diang, ngin sa ïohi ïa ka jingshyrkhei jong ka jingim. Hangta ngin sa sheptieng, ngin ngam bad ngin sa kyllon ha ka jingïaid lynti jong ngi. U Petros haba u la ngam kumta, u la pyrta ïa u Jisu. U Jisu u la bat na ka kti jong u bad u la khlieh pat. Para bangeit ba ïeit, ïa ngi ruh lada ngi ur ngi hap, ngi ïakynduh ïa ki jingat phyllung, ki jingtynjuh ha ka jingim, to ngin phai sha u. Te un sa pyllait ïa nga bad ïa phi ruh, bad hangta keiñ ngin sa lah ban poi sha ka thong ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki bangeit. Kaba ar, haba u Jisu u don hapoh jong ngi, ki jingeh bad ki jingat phyllung ha ka jingim kin sa long jai jai. Ha kane ka jingjia la ong ba dei tad ynda haba u Jisu u la kiew ha ka lieng, ba kata ka eriong duriaw ka la jai jai. Ïa ngi ki bangeit ruh, dei tad ynda haba ngi la shah ba u Jisu un rung hapoh jong ngi, ba ka jingïaid lynti ha ka jingim jong ngi kan sa long jai jai. Haba ong kumta ka mut ym don shuh ki jingjynjar ki jingtynjuh, em. Kita ki jingeh ki jingjynjar kin wan bad ki dei ban wan. Hynrei ym ban pynjot, hynrei ban pynbha. Lada ngi pule ha ka Gospel Ïoannis lynnong kaba 2 dkhot ba nyngkong ter ter, la pynkynmaw ïa ka jingjia ha ka jingkhawai shongkurim ha Kana, haba la lut noh ka waiñ. O ki shakri kiba pynbit pynbiang ïa kata ka jingkhawai, ki la khuslai haduh katta katta. Namar kan sa long ka jinglehrain, ka jingjah burom kaba khraw. Namar la lut noh ka waiñ hapdeng ba ka jingkhawai ka dang ïaid. Hynrei ka kmie u Jisu kaba don ha kata ka jingkhawai, namar ka tip bha te ba u khun jong u, u Jisu, u lah ban leh ïa ki kam bah. Kumta ka la leit ban ïathuh ha u, kim don waiñ shuh. U Jisu u la ong, ong ïa ki ba kin pyndap da ka um ha ki khra. Haba ki la pyndap da ka um ha ki khra, ki la shem ba kata ka um ka la long pynban ka waiñ kaba kham thiang, kaba kham bang, bun phew shah ban ïa kata kaba mynshuwa. Para bangeit ba ïeit, lada kane ka ïing kam shym la khot ïa u Jisu sha kata ka jingkhawai, kan jin da la long ka ïing kaba jah burom bad kaba sngew sihsah. Hynrei namar ka jingdon u Jisu, ka la long ka ïing kaba jop ha kata ka jingkhawai. Ma ngi ruh para bangeit ba ïeit, lada ngi don kiba la duh noh ïa ka jingbang ka jingthiang jong ka waiñ ha ka jingim jong ngi, to ngin khot ïa une u Jisu ha ki dohnud bad ha ki ïing ki sem jong ngi, te un sa pynbang pynthiang pat. Shuh shuh Gospel Ïoannis 11:1 ter ter la ka pynkynmaw ïa ka Mary bad ka Martha ba ki la ïam namar ka jingïap noh u para jong ki u Lasarus. Hynrei haba u Jisu u la wan u la ong, to khyllie noh ïa uta u mawsiang. Ka Martha ka para jong uta uba la ïap ka ong ha u, ko Trai, kata u la iwtung, naba kane ka long kaba saw sngi. Hynrei u Jisu u la ong ha ka, ngam shym la ong ha pha ba lada phan ngeit phan ïohi ïa ka burom U Blei? Kumta ki la khyllie noh ïa uta u mawkhang. U Jisu u la pyrta da ka ktien kaba jam, u ong, ko Lasarus, to mih noh. Bad uta uba ïap u la mih noh. Kane ka ïing ruh lada dei ba u Jisu um shym la wan, kan jin da long ka ïing kaba sngewsih bad kaba pait dohnud shirta. Hynrei namar ka jingwan u Jisu, ki la ïohi ïa ka burom jong U Blei bad ki la ïoh mad ïa ka jingsuk bad ïa ka jingkmen ha ka jingim jong ki. Para bangeit ba ïeit, kane ka khubor ha kane ka step ka khot ïa ngi ban phai sha u Jisu bad ban khot kyrpad ïa u ha ki por baroh, khnang ba ki eriong erlang thari jong kane ka pyrthei kin long jai jai ha ka jingïaid lynti jong ngi. Bad hangta ngin sa lah ban poi sha ka thong kaba mut, sha ka jingim kaba bymjukut. U Blei na bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai. A Blei, ngi ainguh ïa me namar kane ka khubor. Ngi da duwai ïa me, to da isynei kyrkhu ma me ïa ka. Kan long ka bor ïa nga, kan long ka bor ïa kiba peit bad kiba sngap. Sngew Kynrad ïa ka jingduwai. Map ïa ki lait ki let ba me shem. Naba kine ngi dem bad pan kyrteng Trai jong u Jisu. Amen.